Naka Good News TV sa sisinpat ngi pediang so bahaya pi baro siya kanika program jongi wan ban mani ngashim ya kanika kabu ban ai kublay ya pi iway baro haka kerteng ka batiang tam ka jong utray bat unong pen im ba jonga bat jong pi u Jesu Christ kabenta jong kajing ya puson sa sisin pat haka nika step kalong halor ka way pat kapang lani ka topik kata kalong unong hikai bari dakabangan bu kum kan nong rim nakaktin ka jong ublay ya katu ka benta ka bangila ban syam naka kitab ki proverb kalenong ka ban riu ngin ya pule ya kadekot nadu ka ban riu hadu ka bapra proverb kalenong ka ban riu kidukot nadu ka ban riu hadu ka bapra ngan pen pule ya ka ktin ublay bat ki kentin ki baong kumni kilet syau dikiu me ubajai pede to perkat ya kilenti jong u batolong start ubom don unong yalam unong kami lani unong sensyar ubakre lupa meliur yala kajing bam badu bakan syau yala kajing bam ha ka ayom ot unong hikai ubari ngakua banbu kom kapang pedeng kidon sibun ki barit hakaba mangi ki beri ngiju perkat bakilong ki bom mentoy ne ki bom larkam hendrei ngimdei ban kelen bawat ki kenjak nyang ki barit kidon ya kajing hikai ke bakrau ya kajing im jongi ki beriu ngini ya pet ya ki dikiu ki dei tang ki jing tau ki barit hendrei ki bayo jing yaro hadu kata hagak tin ke jong belai bat karukom ya ki beriu ban but pila ban yo ikat no kajing 3 minut jong ki nadu dang step hadu ban damit kim jupen serua yala kapor kami ya kajing bati jong ki yala ki jingkit khli kajing ya trailang bat kajing tebit jong uwei pa uwei halaka jong ka kam kinong trei kilum bat penbiang ya kajing bam kisipai ki pahra baki yada ya la kayin kakiau kakha ya ki peleng kami rukum no baki dekiu ki barit ki patrong ya uput ubahe bunsya ban ya ki syalaka krem hateng i kumbaki mla watang ban pen kiru hendrei suki da kajing yai minot klem datengkai kila ban penki bat rong syaka jakabu jing bam tung ni apet lang bat nga ya karukom trei jong udikiu bat kajing hikai yang hi kabenta ka baningkong ngnya pule ya kanina kadekot ka ban nyau ubom don unong yalam unong kami lani unong sensyar kani kadekot ka pan isya yang hi pa uwei udikiu ulatip yala kajong ke kamram badai banle kajing hikai yang ikalong what up hadu banda don bakentu ya pi banle iya kani lani banle iya katai haba pitip bapidei banle ban pendep iya kata ke kam babha bapidei banle what up hadu banda don baong ya pi pendep ya kani lani pendep ya katai kipara lok kipara jor bat kipara mensim ki bakordor what up hadu baki kemi ki kpa lani kinong syarai balang kindaong ya pi dapule ya kaktin jo belai dei banda duai lani banuan tista syakajing ya senglang naga bentaki samla what up hadu baki kemi ki kpa kindaong ya pi dakre kot se kun
Wat up hadu baki kemi ki kpakin ong ya pi. Wat le ya kani lani wat le ya katai. Namar bakal long gebesniu. Pidei ban tip hi ya laka kamram. Ba pidei ban le. Barkani ka don jing ya dei ru yang ibaro. Haki kam ki jam bangi trei haka jing im jongi. Ubriu ubadon ya kani ka jing longkum udekhiu. Udon ka jing penki ka banaladehi. Bantrei om bapa ni kan tu mano bantrei. Udon ya ka jing kit kli ya ka kam ka jam. Udon ru ya ka jing sengau tu. Bahab ban ai jing ken ya ka kam ya ka jam. Kabentai ka baar na kadekhat ka bapra. Ketinu belai ka ongkum ni. Uba krek lupa meliur yala ka jing bam. Badu bakan siau yala ka jing bam. Ha ka ayom ot. Ha ka jing long jong udekhiu. Udekhiu sengau tu. Ya ka jing long bakong san. Ban ken siau daki jing bam ba ulum. Banom bam lut ya ki jing bam barok ba ulum. Ban ken siau ru ya kapor kalawei ka bansawan. Utrei menta ulum jing bam menta kenang bahaba kapor kriat ni kapor telangkan wan kan sadon pahu ka jing bam hakai ying jong u bat hakai senong jong u baro kawei bat ka senong kan om yap tangan bat kan om kerdu jing bam. Ki para long bat ki para jor ki para mensim ki bakordor nang ning yo i nang ning yo jing hikai bangin nang ban ken siau bangin om penlut putan nabar bangim tip kabala syai kan long kumno tung yo jing hikai na udikhiu bangin trei menta bangin yo jing ken siau hadien udikhiu ukre lupa ya ka jing bam meliur. Kani ka jing krek lupa jo udikhiu kalong mar persya bar ka jing buteng. Ladang ibu teng bantrei kapor kan poi bangin nom yo syu bantrei. Kumta kalong ka badon kamba. Ai bangin long ki briu ki banom buteng kam tam ha ki ki bakan jaman sim. Ada pikua bakalawe jong pi kan pernai sedang no menta. Nai bu teng syu nabar kajing bu teng kadai kan nong tu ka bakrau jongi. Kajing bu teng buat ai ya pi kan syukur ublei u isne ban kerku yengi ya kene kajing ya pusan na kaktin jong u na ka benta ka buram jong u. Amen. Tu ni pendam kajing duai. Blei ngidap na kajing songongu ka bakrau yeme. Sesisin namar kaktin jong me. Kama mila peniyo yengi. Kaduai baka tin jong me kan ran kan syong sa hanga ban hangi baro ki bayo sungau ya ka kerku ya ka wei ka mensim ka bakodor ka bisim mentabat ngi ko kan ran man sengap ya ka kubor ka tin jong me ki jing hikai ki bakodor sungau yang ya ka jing doai dak men map no ya ki pom doai ban ngi pa ne ka Yesus Kristus. Amen.